ke jingmut jong kyntien mas Bakhuid. Ka kyntien mas kawan na ka kyntien Latin Missa. Namar ha ka kyntien Latin lapenkut ya ka mas dagini kyntien. Ite Missa Est. Kabalapin kela kilet ya ka lapa. Ka kyntien ka hangni kemut ya kabalang. Lani kilet ya pi lapa. Ya ka kyntien Missa lapinan kam ha ka Bakhuid jong ka jingle niam ya ka Eucharist Bakhuid ha ka kyntien Latin. Padai na ka ni ka daw yo ya ka kyntien mas. Lani mas Bakhuid. Ka kyntien Missa kawan na ka kyntien Missio. Ka padai ka tinrai jong ka jingmut jong ka kyntien mission. Missio kadai ka kyntien Latin kamut ka jingpa. Pat ka thau ya ka mission jongi kum ki Kristan pan pinpriang ya ka khubor babha shasatlak ka perthai. Ya ka balatho aga Gospel Matthews lenong arbopra dekot pakai kendai hadu ba arpau ka ongkum ni. Kilet namar kata Shaki chait penriu paro patu penlong yaki kisenran jongang pen baptis yaki haga kerteng ukpa padukun padu mensem Bakhuid. Ka kyntien mas kathau ya bun teli ki jingmut paningkong Yesus Kristus udai ulang kenya balapa shengi hamat kamas Bakhuid ipin bentabiang ya ka jingkawai mit bakado Gospel Lukas lenong baarpuar dekot bakat kendai katho kumni nangta ula shim ya ukupu ula aingu ya ublay ula kedia pat ula ai haki udaong kani kalong kamet jonga ya kabala IT na kabenta jungpi tule ya kani pankin mau ya nga kaciyap jong utray alor kading pena pat kacing mipat jong utray kabar kabalang kum kanong pendep ya ka mission ukris Matthews nong arpopra dekot bakat kendai adu arpo kamas kathau ya ka jingpa ya ki banget ha ukris panle kumbala hikai yaki pat pan pendep ya ka mission jong Yesus Kristus balai kum ki Kristan yang ngi lakot om tang banya lumlang pan mani pat duai ringkat lang kum ka kinhu hindrai ni ham ban mi pan yalap ya ka khubor babha da ka jing im jongi kamas ka kentup artali ki benta bakongsan baningkong ka liturgy jong ka kyntien ka bakentup ya ki jing pule na ka jing tho Bakhuid ka jing yathu khana pa ka jing duai ki riunget paar ka liturgy jong ka Eucharist Bakhuid kata ka jing turwa ya ukpu pat kawan ha ka duan ka jing duai pen kentang ba ukpu pat kawan kin kelalong kamet pat kasnam ujisu pat ka jing priang ya ukpu pat kawan balakan lalong kamet pat kasnam ujisu communion